Kachangai kublai fi baro ake kerteng ke badan bor baka im ke jongra Jesus Christ nagane ke resan ji shakri juga Kut-Apphira. Hallelujah. Oh kachinda rangkat ke jong blai kadan ringkat bat fi ngim lalen ngim agisngi juga jing pendap stat ya ke je tulupa juga tien jong utrai ngadan negeri ke jaga ban put ke ransing juga jing khot ke jong blai juga jing kala ke bamot ke ransing juga jing maham ke jing kirse utia ke ransing jongga jing khot ban pengkre. Hallelujah ban ya syafrang ban syakriya balai. Hallelujah. Keransing jongga jing khot jongga jing pensawai ki khubor jing ja ka partai ki ban jesno bat ka je thulupa ka ktien ka jong oblai. How snem bal let no akan riutrek jo brai risau ngipin kut ka jing aji kai na ka ktien ka jo oblai ka jing khawai niam jong utrai baraga pratrik agan nyutrik jong banai risa kebe jam kadang jing sedang juga jing herthma jong gileno Hamas egar Israel bat nangta pratrik kadang jing snok tilang jing Hezbollah ba kebe kiseng leno ban herthma egar Israel bat nangta la jan kot snem menta kadang thma hangtai preng mingi jong ga parthai akwa banong ni simenta muslim nang ne ka jabr Israel kan rung syaga jing rakhe ya ka jing khwaniam jonga jingput eki turoi ka kardeng jonga khubor ka bana jesno bat ka jinglong jiman juga partai menta ka jing khwaniam put turoi bat ka snem ka thymmai la sengnong dem na kitab Leviticus ka lenong ba arfulai kidkhot arfulai do arpusan bau trai la kren Moses sudaong to kren haki kun Israel batudong how banai bahnyo banai tishri lani banai tishri haga singi banin kong jongu to banai kalong yafi kasabatan oh yakaban longa jingpin kemau nakaba pensawa yaki turoi bar ka jeseng ka bakhot holy convocation pinomle yakano kono ka kam henry pin knya angu how try daga jingknya daga ding kasingi juga jingput ikut turoi hakaktin Hebrew yom terowa yom kamot de kasingi terowa ka jingput ikut turoi ka jingput ikut turoi ka kadawi ka jing pensawai ka surga jang oblai ka jing khot sega jimani ka jing aji maham ka kadawru ka jing lum iki priyo ka jang oblai baka thoru sega daga jing pensawai ka turoi haka jiwan arsian ka jong tra Jesus Christ. Hallelujah. Long balakar khoi ke kardeng ka jong try. Ka kitab Leviticus kade gowei na ki kitab ka bahab hapo jong kini ki santali ki kitab bala tho do Moses ya ka bala tip kum ka Torah lane Pentateuch bal ka kitab Leviticus nagaktin Greek Leutikon baka pao kaktin Latin Leviticus kabamut ka jongki libi nakakerteng Hebrew vayi kra kamut bat ulak khot hagar khot ka banikong jokaleno ka banikong ka jingtho ka sedang dakaktin bat utrai ulak khot ka kitab Leviticus kari ka kitab Leviticus baki libi ke lingdo bat ulak khot kadang gajing khot gajing utrai ke lingdo haka New Testament ngidi ke lingdo ka bakin jos em kadang gajing khot gajing utrai yang abadi fi ke lingdo ka mat pring juga city ka mat pring juga kita Leviticus kadai gajing pinkirpang gajing khot juga gajing khot to long pi ke bakhot kom bau tau bala khot ibi long bakhot kadang gajing khot juga gajing khot ke lingdo gajing utrai khalam gajing khot ngina mala bani u utrai ngina mala bani shem baru bala bakhot Beberapa saya jalan khot bagi beri baru. Saya jalan suk bagi beri baru. Bar saya jalan pen khot. Nama kalau kata unomi ya utrai. Leviticus kat kanai kalau gajing khot saya gajing khot. Yo pak lang jong utrai. Hallelujah. Ningkong latip ini ke kitab Leviticus kum ke Torat Kohanin. Lani ke jikai nam ke lingdo. Kum giling do jong try la ka dai ngai phim ke kwa ban yo jikai rung shakani ke kitab Leviticus ngin yo shibon ka jikai haga jere ke shakri kum giling do ka jong try
haga New Testament. Hallelujah. Oh hallelujah. Kaluksan am taga jimani ka babniya. Labatay siya ka kitab. Leviticus ka kitab ka badan kam juga jimani. Ka jiwan hajan yo blay. Karena dia seno barka sitig Hebrew haga New Testament. Hallelujah. Ngidan ka jisur ban yo lay siya ka jaga kentang. Ling bagas naam ka jong tra Jesus Christ. Hallelujah. Kadang ka jia kot por ka jong try. Bahkan ni ka jet ben rio. Lindo ka bau blay ulak ka kingdom of priests. Kadang ka jia kot por ka jong try bahkan ni ka jet ben rio. Bahkan ni ka jia kot por latip kum ka jing khwai niam jong try Leviticus kalenong kaba arfulai. Ka jing khwai niam na ka ktin Hebrew Moed M-O-E-D but Moedim M-O-E-D-I-M Moedim ki jing khawai niam layo ikane ka jingmut joka kamut ka jiakut por ka kita manong ka jing khawai niam jong utrai ka ka jiakut por jong utrai bar ka jat ben Israel ka jat relang do haga por barabu ka bamot laisin haga snem bakinya kendo bar ublai ha Jerusalem. Bagani ka jigot por. Kabaningkong. Bakini wan si Jerusalem ha ubanay Nisan. Bani ubanay Abib. Ubaningkong ha ka religious calendar. Ka calendar shakriblay. Kabagi shimi ka ni ki kain nado ka por. Baki mi na ri Egypt. Na kaying jilong brao. Hakabako to kamit ki bam. Yaka jing kawanyam juga jinglay ki panyap u kholang burak. Panmi ka snam ki bam kholang burak ka snam la ta ki syauka. Bok angel juga jingyap unam la seban. Sar ban panyap iki khunzray ki bidan ha ka Goshen. Hallelujah. Bago to kami at urgisang ban bami ko po bakrem tiyak. Buat nata ki jiw ki rakhi si wikijing kwanyam jong soanin kong. Nangta wan su banay iyar banay baar banay balay siban banay balay ki wan beng siya Jerusalem ban rakhi ki jing kwanyam jong ki tayo lani ki jing kwanyam jong ka jing ot ban sedangi ka jing ot. Ki wan beng siya Jerusalem. Dia mtawa wan su banay Tamus banay ap banay basan banay henrio banay ilul dia banay henrio kiwan biang ho banay tichiri banay bahinyo si ka jing khwanyam put turoi ka jing khwanyam jo ka singi jo ka penesok bar ka jing khwanyam jong ki yengtre kini ka jing khwanyam kino ka je slo haka kana sapateng kana tang jo ka jalenti jo ka jibut Israel bar kilong ru kum ka je tholupa ya ka haga bala penpau ka plan jo ka jing suspa ka jong balai lingbau trai Jesus Christ hakini ka jing khawai trai hakini ka jia kut por jong trai ba ka jabru Israel ka dir ka jia kut por jong trai bar ka jabru jo ka pertai bar ka pertai nam da ka plan ban suspa no ka jing thu ban suspa no ye ka jabru jo ka pertai bar ka pertai lingba utrai Jesus Christ. Hallelujah. Dei ka jing khwanyam jong ka jing light bo Jesus Christ kholang brat jong ka jing palai emulayap la penmi ka snam ka jolo ka ding phna ban sat ki pop ban pengsan ngi begini jing job bengen light na ka jing yap na ka jing tim. Hallelujah. Kana ka jada ka snam ka jong tra Jesus Christ kholang brat jo blai kila job no maki un na ka snam jong kholang brat oyo kholang brat jong ka jing light la kenya na ki pop jong aba ji u Jesus Christ ulong ru utok pu ba khlem tiat ba khlem pop u tiat ka krene ka pop la tep yunu kupu ba krem tiap usok nang kong ka jing khwanyam usok nang kong ka dei ka jing mi pat ka jong tra Jesus Christ usok nang kong na pring ka ba yap hadin jadi ka khwanyam apan pau ya ka gospel jong tra Jesus hang ne ka jing yap ka jing tep ka jing mi pat but lapan pau ya ka plan jong Jesus pa jong blai lingba ka jing pen khai ka balang ka si Pentecost ban sdan om shu ka jing ot ke barli ka jing ot ikemen sim cha ka hima ka jong blai nadu kata ka por ka ka jingot bare ka plan jing suspa ka jong oblai biang yake jet ben rio ya ka pertai ka jing suspa ka jong oblai lingbau Jesus Christ saka haka prophet calendar ka ap sa ka jing khonyam juga jing put iki turoi ka yong tiroa ka sni jing put turoi ngim tip lanu kan ja kata ka jing khoi lana. Hallelujah. Utra Jesus la yap ula tep lam mi pat ai ka tu ki por be ki jiu ki rakhi ka jing khonyam jong ka jinglan ji khwanyam jong pu ba khalam tiap sonen kong ni i ka gospel yung tra Jesus
ka jing su spa ka jong blai lama ka jing ap jing te jimi par utra Jesu ni ka plan jing su spa lama ka jing pen khai ka balang ka utra Jesu Christ ka metre kam jo Christ hallelujah ha ka jing khoi niam jo ka jing put ke turoi oh ka jing su spa hallelujah wat pen so si uto man sima ko double shan sharp here to ka si jo ka jing su spa oh nam ta jong ap ki bela su spa ka jong trai la su spa ka snam ka jong Jesu Christ ni dei ka jong trai ni dang don perthai baka jing siu spa ka pura ka jing sawa ka turoi on pen ka lai ngi sikhlamat ngin pong ya ka met jong ka buram on siu spa ka met na ka jong rangli ka jong ring swai ring slot jing tulat di swai ngin pong ya ka met jong ka buram wat pen so si umar siam hadu ka sngi jong ka jing put ya ka ni ka yom terowa ka sngi jong ka jing put turoi rapa kushan de try nga ai ngo ya me long balakar khu ke kartenge jame ka try long balakan tionami ke kartenge jame to kren ki kun Israel ong hau banai ba hnyo u banai tishri hakataka religious calendar but aka secular calendar pa calendar sarkar la banong ki kun Israel hakani ka jikhane puture ki ong rosh hushana head of the year hakaba ki put ki babon ki turoi ba ki put ka turoi ka ba khado okay ni ga jing khwainiam oh hallelujah wong gum nu trahine ya ka banlong ka jing pin kan mau ka pen sawai ki turoi ba ka jiseng ba khoi banlong ka jing pin kan mau pin kan mau ke ba ja ka history ka jabri Israel haka khana sa pateng jo ka janti ka jabri Israel ba ki mi ner Egypt kelon poyulum sinai lum horeb o blai o khot yo Moses ban ki yo sholom ba hading ka ta butha ban mani tho shi ki kun Israel ba kin ya shem ba o blai badan pen khot ban pen kan tang na ma ki bani kendu bo trai ba laisi hari ju berkre pen khot pen kan tang ra ka sawat tu noi hulom harap lom senai blai wani hari ban ya shem ba ki brio ka jing khoi nam ju ka jing put ki turoi ka ban kut hakata ka jing put ya ka turoi ka ba khanu ka yom terawa ka jing pen kan mau ya ka jing kendu ju ki kuin Israel hallelujah baru blai hulom harap lom senai pen kre bani kendu baru trai pen kre bani kendu bo trai be braji saka jilong sup bagi bere borok ba saka jing pen khot ma khlem kata unu mi utrai pen khot pen kan tang ila di ino ai ka perthai bread no ke jir ka perthai karo ga jing khot ju trai saka jing kala bamon ngai na ga gospel priang utrai Jesu ino ka perthai shakri no yo balai hallelujah ka snam jong Jesu kan sat ki pop jong fi kala ka bamon wan phai khamat no so balai la phim kala bamot pin jot no kum jo एक जिंगथु जोंग बले ban suspa एक jet ben ri jo ka perthai ba ek perthai ba ro lengba utra Jesu Christ la pen pa ke ni ke jing khawai jong utrai mowedim ke je kot por jong bele ba ke jet ri Israel ke ni ke je kot por jong utrai ba ke jet ben ri ba ke church ba ka balang ba na ba fi hallelujah long balakar khui ke kartenge jo ne ka trangi I ke jing nangai pendep stat ke je tulupa jo ka tin jo bele lais bana I men sure na record ke Lebanon ke je tulupa jo ka tin jo utrai ke jing le thma jong ke Israel ba ka Lebanon kadak jong ke sni ke ba khado ke Israel menta sipai ke pen kre ban late sanaring ke ban her thma ban penjot ye ki tonel ki krem ki kro ke jaka bo teriale jong kelena Hezbollah kenagalam leno Hezbollah kini ki khnir sungi kela sha penjem khnap daga jing start trekam jug intelligent Israel banyo jing tip ban penjot ban slide do ka bor jonki shwa kini ki khaniam put turoi haka kandar jug jiu kela sha shukor kela ngat aga shrip bamantak kani ka sarkari Israel ki sipai ki pen kre banyak saran ka ban thmai ka Lebanon nanta ka thma ga ba abshu kari swa ga Syria nanta ka thma ga ba ki Iran ngim haka por jaga jing pendep e ka jitulu pa jaga tien ka jo oblai ka ngim dei ban yale akai pinyo snoi ki bana ba ka jing bana ki thma pinyo snoi ki thma ba ka jing bana ki thma worship team kare ka jing sedang jo ka jing jenjar ka jing sedang jo ka jing jar ka jing sedang jo ka jing su kha kilong kemi gin so tho ka nang jan ka por
banyo ikon kadang kajing su kadang jur. Kani kikentian kajing sedang jo kajing jinja the beginning of birth pangs. Udin ketin Greek kajing su. Kajing kajing jinja perthai. Oh kadang kajing khat jo trai kajing kalak abamot. Kadi bingit pai khamat jo trai. Kayom tiroa. Kasngi jo kajing put turoi. Haka prophetic calendar. Kasiti kabanukong jo Paul sige banget kabalang Thessaloniki lo no basaw. Kid khot khalai ter ringi man ye pi ba pinam tip ko pra banget sepang kita biyo thia. Ba pinam song si kum kita ke bamdan jingkermen. War song si kum kita ke bamdan jingkermen. Namala ringi nget bau Jisu layap lami pat kum taru kita ke biyo thia hau Jisu ublen swalam lem baru. Lanu unwalam lem. Namarkani ngi ongapi dakaktinu try ba mangi kibrang im. Ye kibala pensa ado ka jingwanu try. Hadu kata gajuan utrai dan lele ngena mi alai suai kita kembali otia. Nama utrai unan hiar na beneng baga jingrisa dekat tin saw angel rangba. Dekat tin saw angel rangba. Uban pensawa ban put ya ka turoi kata ka yom tiroa ka si jingput turoi. Bagi bi otia hau kris kenya mi pat sua. Ondo kum ta mangi kebrang im ke la pensa on rong no yang lembat. Ki hakilo o ba ngene shembo utrai ha sunbeneng ti kumta ngene long junom lembar utrai na ba kumta tu pinya pentengen parlok dekini kiktir ka khubor juga jing wan ju utrai juga ta ka yom tiro wa ka sipot turai kire ka khubor juga jing I'm seeing ka jing pensulur ka jing kentu kan pam prabangai handrai spang kita ki por ba ki ayom ko prabangai pim dan kam tho e api siti ben kong Thessaloniki la number san ka ben kong terter nama pitip baka taka singi utrai kan wan kumjo kumunong tu min ka singi jo utrai kan wan kumunong tu min ngadang ban kren spangani ka singi utrai kam dei tanggawi ka singi ka kren ka period of time ka singi jo utrai kat bagi dang ong ka jing suk baga jing skemba ka singi utrai kan wan kat bagi dang ong ka jing suk baga jing skemba Prime Minister ki Israel rensan terkam United Nation ki nanganam jigiri Muslim Arab ki nanganam partai ki kren ba peace and security ka jing suk ka jing scam ka partai ka wan ka jing suk ka jing scam ka jing shngan iya ki United Nation lapan kre kum ka rensan ban warra jing suk jing shngan ka partai nadu ka thamaba ban kong thamaba bar ada ka partai ka khrempat man jing suk jing shngan kadap da ka jing syukur kini ka jing syukur jong pa khalam ler ka jingsuk ka basisya kawan na utra Jesu ka jingskan ka basisya kawan na utra Jesu Christ hallelujah okay kun Israel and ki wan hari Egypt ki syong ha Goshen gamat wan hajan kada ka jaka ka basingaan ka jaka juga jing seiso ka jaka juga jiada ka jaka juga jing roy o blay ko ban bo ri pia ka Goshen hajan jo utra dan jingskan haka perthaim dan jingskan haka perthaim dan jingsuk satya oh hallelujah o kal bagi nang ongga jing suk baga jing skemba ka United Nation bagi ni kinong kular jing suk jing skemba kini ki apiar jong usoitan ki ba pen kre rensan ka jing wan jo brio jo pa ukres lam lair uban sa wan alor ka rensan bla pen kre banura jing suk jing shangan kal bagi nang ongga jing suk ka jing skemba peace and security onam ta ka jing jat ba kendit kan ngat aki kum ka jing sok khon ka bri wa pun khon bat kin om yo la shu da lei ka kitab Daniel no ba pra ka khot ka ba arbusan ka bra je sno ba ka jing syukur jong ne nong syukur bri juga pop krislam ler kumno un syukur ka perthai pra arbusan Daniel ba da ka but jong un penroi ka jing syukur da ka but jong un penroi ka jing syukur wat sya syukur haka system of governance ka bawan haka perthai leng ba kinom sisya ki ba kular sibun ka jing kular ka jing suk ka jing sngan ka jing manbha ka roy ka par bada ka but jongu un pen roy ka jing syukur haka ktijo bat un pen kraw yelede daga but jongu un pen roy ka jing syukur haka ktijo ki ba bon kinom sisya perthai ki rinsan terka perthai ki don haka kti jong soitan bar briu jong soitan briu juga pop behind the scene utrai kam ka perthai bada ka but jong un pen roy ka jing syukur ka ktijo ba un pen kraw yelede hala ka donot deep down ka donot ha pet ya ba ikum mesaya unong kolar ka jing sok ka jing shngai
Henry un pen krawi le de ka donot. Bara ka jing sngau sngan jong ki sibon. Sngau sngan baga pertai peace mendalawan. Ka jing sok ka jing sngan. Un pen jot. Un yengele ru yu im kis im ka kren yu cha Jesus Christ. Henry un pen wet yu om de ka kti. Ka jing sok baka pertai ka kular ka jing sok bersyukur. Ka jing sngan baka pertai ka terwa ka jing sngan ka bersyukur. Ka jingsuk ka basisya ka na utra Jesus Christ usim ka Jesus ulawan na bening supray ban yap ka ding pra namar ki pop jenga ban bi ban pria suk yakin long pop ban ublay u David wong suk uto bri boleh ma ne ki pop suk to bri bu trai nyo suk ka jing bam hok ha u bara dan suk ka jing sukwar ki bri ba suk tama partai ki de ki bala kalabomot ki bala nget ka gospel ki bala yo ka jing suk ban ublay ba ki bala yo ka jing suk ba ublay u Jesus im ka jing suk usanchar u ai ka jing suk ha ka denot jongi kumba ai ka partai hallelujah but Jesus Christ ngi Jesus pen klemi ka kendo preng joka jing ya khla ka Jesus no pendo ling baga snan baga ding khlan baga jing trei mus ko pen ya sno lang jengi bengal ga ying song ga jo blai ngini ban im ga jilong sipara ga Jesus ka ya trei lang ki khot kalong yeng jo trai oh wat ya sho ga Jesus ga ja prat ga ja le aga met trek am jo Chris yang in be prasy ga jilong sok berki beri baro baka jimpun khoi khlem kata ngeni mi yo trai wa shao no no thi jing thang undan ka jim chika jing bat no ka jing bat so si you know jin rat u thi jing thang un pen sni pen pen jat ki babon try Jesus usim juga jing sok upanyo rohangi ka ministry ka thymmai ka ministry of reconciliation bangin yeng ban rai ka khubor jupani sok bangin yeng kum kino pni sok ki peacemaker ban ya labro ka gospel shaka perthay hallelujah long balakar khui ka kerteng ga jame ko try henry ma phi ko prabang phim long ha ka jingdom ba ka si kan lap phi kom nong to naba phi baro philong ki khun ga jishai ba ki khun ga singi ngemlong na ga jonga miet lemne ga jonga jingdom kom ta tungin mi othia komit ki wei de tungin long arka ne ba yo thia ban mi ki ba bu ai ne miet ri mangi ba ngi long na ga jonga singi tungin long arka ki ba phong jingda sharem juga jing nget juga jing e ba ga jing kermen ga jing pem ga jira khre na ba blai shimla bo ngi ga jing bitar o blai shimla bo ngi na ya ga jing bitar hanrei ke ban yo ga jimpan do Jesus Christ bo try long bala kerku u bala yap na gamda jingi bala ngi pet ngi thia ngi yo le maru na ba kumta phnya pentengan parlo to phinang ye tei parlo kuma phila jiale tingnya pentengan parlo tingnya tei parlo ki kersan bala manungkong ki ma jing tenjo jing e ba par u Jesus angan wan kum long to pen khre ki ya lap ke gospel ka jing yap jing tep jing pat juan RCM Jesus ki pen khre mana ga singen ma kim tep la no try no baka kentien ye khublai prakersan to kapor hakakten aramait maranatha come Lord ke khublai prabange suram sarang maranatha come Lord Jesus umun sem baka noi kurim ki ong the one try Jesus nong tho shi Hebrew ang habangi i baka sniu try kla nangjan what i no ga jasang lang prabange hanrei tungine kentu parlok ngini be prashi ga je i ni pensul parlok ini kentu parlok ngine pen khi parlo ge ji jele baba ngine me no ge sang kham tam ha bangi i ba ka siu try kala nang jan kum ka balang one bani kendo bani sing bani shakri pelongi ke strategic meeting gathering bani yo ge shakri banan ka ji to lang ba man se man tip ka plan ga thmo ga jong blai ban pen dep ka plan jo kini ga ji wan lang undai tam shiwani kendo social gathering just saying one many kendo ban shame ka plan ka jing thmu jo blai ayu blai mon kwa ta ji ka balang ka slam aji kai ka jaka pinking atia ka jaka ban release ki ban net sik link commission ban pha ki ban pendep ka mission jo blai hallelujah long balakar khu ka kardeng ga jo trai tat hadu ka jing reu jong ka yom tiroa ka jing reu jong ka turoi yom tiroa ka si jingput turoi ublain kerhu ye phi baro ngina dwai pa na rat ka jing aingo na magade ka khubor ka ba daypor biang e try hallelujah ka jing khwanyam put turoi bat usne ba thymmai ka jing ja par thai yanang il ran panek ku chulupa ka bible kani gari ka turoi ju ka jing kertiu thia e ka ba bon ki ba thang yo thia ba kin kin min reo shwa jonga da ka singi ju ka jing put turoi ka yom tirowa pen khoi pen ka tang ka balang ka jme pa ki khoi chma haka kerteng ka jong utra Jesus Christ ubana Nazareth amen maranatha come Lord Jesus